Kubor nakaslem jong unongsan hima. Wat la ki babun ki pat priang man ai jat chuk pa henrei ki bala ai jat chuk pa tang ha ka jat man riu khasi ba jantia ki la poi palat san pho hajar ngut henrei ki bala penrung dikhat pura ka singkon rempai thamai ki la don palat san hajar ngut ka jat man riu nyow trap ka de ka jat man riu ba ai jat chuk kemi henrei ki rang ba khasi pat haus nam khat khandai spa an riu pusan ki la sedang man wan ra no e ka rukom per khat thamai da ka ba sedang man ai jat no chuk pa khanang ka yi ka sam kan scam kumbalong ki wei ki jat ben rio ki bala dap ai jat chu shin rang ya kan ya sing kon pe thamai la sedang man seng ho snam ka khandai spa khandai pho ka bala yat man ta pala lai pulai snam hadu man tau snam arajar ar pulai hapo ka jingelam uba tebor khongji kum president ba thamai bala shimti na du snam arajar ar puwei ha ka jaka uba repartis paryong ban bu dia ni kan ya seng singkong rum pe thamai nong san himau la yo ban ya kan kerpang bu uba tebor khongji malay tho bahadu menta kirkhat kan thai ba chenrang kla poi palat san hajar ngot Kuliah bon ba tebor khongji istangat ban yakru bat pi nadu muno phila bat presiden ya kaneka seng mo SRT di phila ban I full form ya teng jong pi te kuliah bon ba semli SRT la ne ka sengkong ro pai thamai mo te ngala bat presiden ha kaneka seng nadu usnam arajar ar khoi hajaka jono pi sim ngasim ka jaga jung ba ari bertis paryong pat pirum de khot du snam kan no ngarung khot nadu usnam khat khnai spa khanai pusaw bumbal lakham slam mo ham slam ho em ha kapor barang samla ngarung khot bat ga jingung khot junga ka long ka de ka jingalam nanti jong ipa i jong ai ba kras mohon leng do i balong ro i men jong ba bibiling do ti por mun shwa nadu itu ki phra khundai la jo lam meeting inga te ski ha jing long khna ai tu por pat samla hiru ha ala jang so thu ya ka jing thumu ka jing mut jong ka seng te kumta hi haus nam khat knai spa khnai pusaw dengan rung khot no gen pikan mau snam kan no seng ya kaneka seng du pi ya ka seng sengkhong ro pe thamai a seng haus nam khat knai spa khnai pho ka e ke jing thumu to por khnai spa khnai pho te ka jing thumu jo ka seng hi kumba kalong officially hi no pas dang ka de hi banwara eka reformation jong ka jat ban ru khasi lani wara ka jing kelah ha kar kom ya khenjat khen khong ha kar kom ki babon hi ki bangi ya thumu wa ki dang ba jung nim so ki thumu banwara ka jing kelah ya ka change mo ka mot kham tam e awani ba jai ka khong na ka jai kemi sa ka jai ka pa hoi kane jat kemi pikan mau balik ke jat beru khasi jungi ki ajat kemi ki wi jim reu ki ajat chukupa kan khana e pi yo khana e hoi ka bun ka theory mo ka bade bat kan ni ka banta na dum shwahi ipa ye jonga ru lani gi we gi rong ba gi ru temen ru lani wat ki scholar ki no thau kot ki mo ki academician gi mo yong shwa kim da don ka no ka sabut ka dak ban pau ba kum no ki khasi ki ajai kemi tin re ki sudon ki khana puriskam gi folklore mi yong ba ki por ndain thai man shwa ki spa na man shwa so spa lani mo ki pras spa na man shwa khasi jungi gede gi kita gi nomadic tribe lani ki mo di jaj ban riu gi ba hoi ki ba migrate na ka wi ga jaka saka wai ki poi chani ki wan chani ru lengba ka gi thama gi bari amo te nadu to ka por li wala asang man u phareng sahab te kidik bishle thama bit to banyada ya kan do siap le jong te da ka jing wan sensar kita gi doli nyo te hakta ka jing ya le thama na ka wai ka por na ka wi islam gilanang luna kita gi senrang bagi ong kilang bunong bun gi bayam te kumta ka jing wan pha jo ki sak snong thaw jong teng suja la ka jaro ntip ki yap na ki imno nang ta kat kum ka jing thu khana mo kata ka puriskam ki ong ba kini ki department jungi hakini snong khasi hakini lum khasi kisko ba
kat banang ya gisni rang duna te rang ba rang te bali mong gim sipor gim pen kamti no ya kajai ka khong chik kan thei nomor lada aya kan thei nomor kan thei de bom leit thama te ginne ba snong te kajai ka khong kan ne te kata ka theory ko wei ka ba ki man ri hundai ba ki onglon kumba kalong hi ki ong ba man shwa khasi ri ba ja ka pai de tang na ka daw kata ka jing leit thama jong ki ka jing ja jong ki ka jing yap jong ki bagim duan phai su te ki tieng yo do jan iriu temen ki long shwa ki ong ki tieng yo ki do jan na ta daw ki ong tongin sipor kat bompat kut ka thama sipor ngin ai swai ka ja kan thei ngin ai ti swa te bakan ne ka ja ka khong kan te kata ka de theory jong ki tagi ri hundai man swa nri umdan kanu nuru ka hardcore evidence lan ki jing tho pen pau ba kol ta de kata ka suya tang ka khana pateng la pateng ki suya khana tika kan kan hun jong phi balik ki rong ba ki wan rapat yak ta ben ai pen kalano yak ta ko majak pa hoi te kini ki rong ba jongi ki don kata ka jing yo i ka vision bat ki lai i ru ya karo ko ka jinglong jingman jong jai bri khasi jongi nadu ki tiksinam khat khanai spa under phone rusan kila mi girang ba bai kran chphang kan ka ban pen kala no ka jai ka khong te kibon hiri rong ba gimana po sora kidon na boy kidon na po giant hills kidon te na sora te kaban chun pau no ipa ye jonga ba iba darning ba i doktor lungwi te nang ta bade saki than juwar kidon girang ba si than silong senir kidon na boy kidon gamla banjer karta ngi baro tigitu hiri rong ba anum swa klai i ya kan ni ka jinglong jingman jong jai bri khasi jungi khamtam e ya ka rule jong orang ba lenu jong sunrang khasi ha ka imlang salang ha ka yang sem ba umdan jigit kli lamar kum ba kalong hi tip hi sunrang khasi tu ha ka por urang samla dong da haying kemite udang kit khia udang be udang korbar ki kam ki jam na la yo lok tu hablen yo sing galok ti un haben settle down satu ti kit khia su hoi ulong kum kuni kum mama tamba uwan siselano te katu baro hi ka pen i ya ka crack in the system hi khamtam ha ka bangi ele ban pen scam ka long yong sem kam scam nomor hak ni ka dustur kum ba kalong sundrang hi ulong kum ba u sim sting no nomor hayeng lok ki ong u song kha hi isto te nata kadau hayeng koru usong sting hayeng lok do usong sting ti nata kadau kani hi ka rukam long ka pen khi jing bod igin rong ba jungi bagin perkhat no da ko gelanti kunu ban pen bha pat ya kalong yang sem jong khasi kunu ban bha ka iblang salang khasi nata kadau nadu tikisnam kila ya mir jing bod hi para rong ba tu bahawi singin hab iben ya man persko kan ni supat ba nadu tika por kandai pel piong la sem menta hadu menta ka long kan osnam kelalong life holis nem la fi sem ri intima di pila me thule mengi la dan kumbakat no mut e ki bala register hakane ka sem jong pi hadu menta ti hadu menta kat kum ga record jungi ka registration ya ka registration process lade bagi ki dohat ki ba register ki la don kumba 1000 setengah do 1000 kan thebe chana ho ti ki bom pat register ti ki bon ba ki ba su support ki bala ajak kapa tambah ki klem ho ki bala ajak pa ki bala klem rong para ki bala practice ki ba khamrung haseng par ki la don malu mala kat no hara ani la bon ba imat saka sapo hajar la don tapi ni la bon ba ma abun ba hoi tambah ki klem ya so bat ki kami so ba hoi Gitu. om kimdei bagi don tang hapo sor silong dan ni tang hapo megalaya ki don babun ki jaka sa asam ki don selaglan kasi ki don sa delhi ki don sa bangalore ki don sa uk ki don nang tabade keleng perthai ki don
kembut kini kasih tempat kasih hoi ajat no hajalah deh hoi sim jai kepa jai kepa mo lani ki kasih ki bompat sim jai kepa ki sim jai kemi tama ki ba support ya kan ideology pat kan tapi layo ya kan begitu ki bom dan hasang jong pi bakin hoi layo isma hoi nak por ngi ju ya interact ki ju ya phone nasti sabar ki ju ai khoblai ki kitbok biang anda kala ili ba lami gini ki media komne nadu ba nilai pindat ka press conference zongi kum tu te ndala flash ngi ka social media ma tali pertai social media flash tu hi kam slam men poi na po nang ni na po kamera jonga berpertai hapo Washington DC kan kam slam men poi tang ni ki 4 minit kasam ni la poi masih plat te hakapor ba pisang ya kan ka tenhon tapi ajat kepa kadang em kajing tangku kadang em bisnis dan em giba berangam ya pi ti hakapor mengi seng ngatok por waseng empat long member pi hoi ti nga long member du khnai psa ma por ba kini gerang ba jungi ki seng khnai spa khnai pho ti kabun ba ki khana kibun ba ki events mo kiba ki juya kendu ki gerang ba jungi na do itu snap kat khnai spa under phone rup san oi pi na do bagi sedang ban seng ya kata ka seng ba ong kimpat kata ka seng ba khot ka ikhtiar long beriu man beriu kata ka diga wiswa tama officially ki kham register kin ki shua seng tu ki tigram ba jungi menswa tikile ya lap keleng ki jaka ki than momlu ki than sora na to bade ki don sipo boy ki le lap ba kini ki beriu jungi pat ki bom pat jo so ya kane bat ki bom pat julap ru kum kane ki ong ba ka bakhla ka balong persya ka an persya ka dustur ka riti te akapor bilong meeting ini gerang ba jungi ti por lai haki snam khandai pho nyop san ei ti thain sora kimi kini gilong kumi kumba pra khandai ngut kira ra tari kim sya plong meeting ki ong pe plong meeting indung tekak kami ba ajat aduh ba ha mar baki ajat kami kan nomor bagi ong ka khobor ko ta biwara ha ka khobor pap ka khobor sang khobor syaitan yong ha kok no pin kelai kata ka jaj na ka jaj kami sang jaj pa wangi bala ha te bisu ong ha ki pol mun syapat long kim pa dabon ki kristan bi dang bon ki ki ba dang long niam tadrai kan kimla ban digest lani kimla ban tolerate ba ya kan dustur hi ban penkela te kawan along ba ha na salah ki wan da katari da ka white ki wan belot hai te hadin tu kim ju nut pelong meeting su ki rang ba ju ilatin te hadin tu ski te layak ki islam ki nyup ho ki prapo chanengin lasang pelong meeting dem te hadin tu te kan sawan ba hadu ustam khat khnai spa khnai pho bagi officially ki seng ni ka seng hatu por ki bon ba ki jing persya dei lengba ki ni ki jing thot khobor mo sha te tangkot khobor mo ki jing kawang kati ki jing persya ki jing criticize te na babon ki benda tang ba ka seng ni pat long pi kaya beda ka jing long jajai di educate ki shui kai ki brio balingi don kampan pan kala balingi don kam ki jing kala tiga ni keseng piong ba hadu menta kita kumba kanoi ki unit ki jaka ba phila pen kha unit ha gajing persyang jong kaseng ya ki ni kisnem la let te ki unit ki bangilai thau na do ti kisnem khat khanai spa khanai punyo khanai pupra em shua kata ru ngilai form unit ki khanai pho ar khanai pulai sam ki labun ba kumba khat we khat ar unit gidan chino kondong kan ai kan dong hoi kum hajan tia ki hang jatia ro pidan unit hoi jan dia gidan unit gila bon cetero ba ajat kapa agi ya doni ka to kan ni ka jing bun ngimla ban tip nomor ba ngim pat sim ke census tapi ti ya kan census su ngatrai ngin hab ben update no non dang la ada bi website dongi ben renew ya website ti hadu benda hi ko bakal jan tia hil su kilai doni katu kan ni spa apa spa mo unit ngidon arteli lightly ti kata hi kani ka seng jong pi tiki
Presiden trong phi ông đây beli phi sim tino là trong thạch này đây bầm tre sụ nè phi patai lem lagi beli phi sim tino phi Oh. Ta hakani ka jinga jet president nadu itu sedam arhajar khat lai khat sau hi. Ti ngala de ben sim ti mga president tambalong dang ya hamirit ki khon. Pat yo. Pat sula hi. Ti isim no ibari bertes paryong hi. Ibasa asti sa ibari na po paryong. Masong paryong. Itari po meteorological. Ti isim ti mi nadu arhajar khat sau san. Hadu arhajar huwei. Ti masim ti ngadu arhajar huwei nomor ba iyo bertes paryong in habban mi no nalasnong ben let saka expedition sipo Antartika. As one of the team member jong katuga Antarctica expedition. Akaba in habban ja sisnam siteng ti sipo Antartika. thì hadu menta phi ông kan mau phi ông ba mene ông ba hak bol pa sen Hong Kong kan thei kilo kami ki berngam ni kira tari tu menta pat kinam don ki ba pendek ki phi hadu menta ayat place na Hadu menta ti kajing pendik kam don shu. Nadu itu sisnam kan dai potion nang hi nomor kibriu kilo ay sai. lai sai Hoi. Ti kasudon tang ka debate kadon tang ka jingya ayumo jingya kawang keti mo yung mo. Haka kot kubor haka ni katai. Ti giba persya ti hadu menta nong directly banong persya kim don. Hebdai kasudon tang ka debate. Hapo ki social media hapo ki print media. tharai nomor kerja menteri jungi kasi population kan poi kan teu kan nhau la Hoi. nak san pe hajar rai kan persen ni phi li okay ni Ta ti phiap ken bi. Kau kena film mapin pen sutui Hai. kadang dompor hala phi sutu ta Pi tapi sim ya kata in a macro level mo. In a larger picture yung kadri kanyo lak. Ti abang gilet meeting mengi keleng-keleng. Hagini kisnam lalit la khatan arpos nam batang gilet meeting keleng-keleng. Ki bajuan meeting apo kisnong nongondong. Ki bajuan meeting hagini general body meeting jongi. rồi Ki bajuan meeting hagi wi ki benta. Dik spa ngut ki bajuan ki brio. But na kita ki bajuan hi kamut 95% te. 95% ki support ya ideology. Ki support ik san perkhat juga seng khong krop bai tumai. Ki ong ba kadai galanti ka ba khamjuat ka ba kham e. Tong ba imat kadai gani ultimate galanti. Lama dikiwi ti kimi issue. Lama kat nang mi kisni kat nang mi iya. Ka jai bener khasi ka nang her. ya Ka burom ka akor, ka riam ka bet, ka yai ka yeng, ka katin ka thliet, ka puli ka dangle, ka kam ka jam. Ka khayi ka pateng. Dan tapi pet kini ki problems, unemployment, ki border issue. Dan pada kajing songkak le. Ka balajur, nata ka exploitation dan kata kajing songkak le. Ka manipulation. Ti nata ka daw kibri ki bala sampang ki papet ki bi ki bawan meeting. Babun ba ki bawan ai ko blay. aku boleh mo Tamut dangi khanya kata on a macro level tamut kita khadri khanya lak ki khasi jongi. Ki balaya snow yang kan ni ka campaign jongi. Ngatrai ladon berapa persen ki balaya snow. Yes. Hakaman ki tliwi ki ladon. Berapa persen ki kala room. tu ro Arpo persen ya trai ki ladon 4 room. tambah tempat diang Arpo persen trai ki 4 jo so oh yes ni ro Sipang katakan san berkhar aja kepah. Tiada 80% ka garanti phi kala room. Tiada kita ke 80% pat room phi. Na kata ka khandri khan yulak ken. Tingi khain no asim no ki bala tip kin poi thrai kumba khatsa khasan lak kila tip hi. Kila ya banas pangane kila ini so. nomor kung jai menteri jungi tingi hambe khaliang don ki garo ro ki ajak kan thai ajak kami haturo ki la don ki ajak pa phi la ya slok ni ya kunduk ni Haki hapeng ki garu hot ngala ya selok la bon gur ki garu. Nek spangun. Ti bangaju ya lap ini kan dia nomor bekitip hidu. Bangga ngadon hakani ka seng. Ti jusim jengmut. Ti ngarong ngaju ya pli jengmut ibat ki. Kidu ki soi hap.
Ti tang bang ong phimla ban join man gi namar gi gade tang ni khasi tamo. Pidi win form no la jong kin garo. Ki ong la da fibu no ka branch. Garo hills ni time mo ke unit. Kong em kam long hi. Kam long. Ma constitution jungi kam sha. Constitution jungi gade ko jurisdiction tang jungi khasi. Ti phi ki garo la phi kwa gin ai Ajeng mut. gin ai ke jengmut. Ha, gin ai ke jeng tip. Gin yang hol tiru. Ti katukan ni senam gila adon giba la abun ibal le tang ba. Hau garu par upher bhi kat kum ka riti dustur jungu. Kabor ke ikhtiar ka song bi horong ba. Oh ta. Hoi hau garu. Kan thei hoi ka song hi tang balong 70 to 80% de ubat hi horong ba. Decision making daro sedong. Ya hakiru kam jodon kata tang jaj e hoi. Jigi song khaju kiru kalong in a very small circle. Na tara pin pe jaj garu kanun li e phi. Ha? Nó lạ bằng nhiều. Cái thầy wat support li rum dan. Mengibat la jan poi mat support jar ka jan. Tak jadi. Masih target. Yo la poi man thầy kata.